Richmond Karluki kimat bakongsan jangka kubor mentaka step ka embassy jangka India ha Beijing kalapan mi ikijing batha nak bentagi kena an India ki bakwa banik pule doktor ha China ka Khasi Authors Society kala rakhe gasngi ka thok ka pule haslong nen gasngi bat ki nong thok kubor ka Assam kalapan long jingeki bandawa ban plat no ya uwe unong thok kubor bala syakam ka kubor ka babnya ka embassy jom ka India ha Beijing ha kari China kalapan mi ikijing batha na ka benta ki khana ke bakwa manai pule doktor ha China ki babun ki khana na India ki bapule doktor ha China ki dang ap banai phai biang sha China hadin ars nam tam na ka daw ka jingpang COVID-19 menta ki nong India ki bakwa ban pule doktor ha China ki de ban yo shwa ka license ban tre ha China ha shwa bikinele ka examine foreign medical graduates exam FMGE ha India Gini ki khna ki deru ban pas ka examine need undergraduate. Ka embassy jong ke India kala airu ikathop jong ki South Centrally ki school ba ha China ki bala ban ai jaka pule ki khna ki banabar. Lada ki pule ha ki weki weki school ba bam ha ba gani kathop kin yo ka license ban tre ha China bat kin la banele ka examine FMGE ha India. Ka Khasi Authors Society hinin kasngi kala rakhe ya kasngi ka thok ka pule ne ka literary day ha Seng Khasi College Hajayau Shillong kala donru ka lumpung ya mer jingtep halor ka phang ka jing idri khasi ha ka mennar bat ka menta ya kene ka jingalang la kershan de katrat arts and culture ka sarkar Meghalaya la penkup buramru iki khna ki balale abha bat yo marks bahe do ha ka subject khasi ha ki examine baper U Chief Secretary Gejala uba DP Walang ulalong ukongsan. La plat dru iki artli ki kot bala tho uba krau kupar Karluki bad uba Duster Roy Kongai. Kaladon ka jingyo opet ki basha set ha ka Jowai District Jail hinin gasngi. U I love you talang ubala sya keno baidon kti ha ka company breu rengkat bat sangut ki waipat ki koidi ki lalat pet na patok. La yo jingtep bakini ki hindrungut ki bla pendan kam da katari bad kta akti ya ki ba ap pahara bad hadien kane ki la pet no na patok ka jing ai tika COVID-19 he India kala tam ya ka arspa khat sauklur khandai pu ar lak teliki dos kat hadu menta ki khubor na katnat ka kot ka khya ka sarkar pedeng ki tho batang hanin ka sngiru la ai tika shapalat khat sau lak ngut ki breu ka jingdon ki bakot na ka jingpang COVID-19 he India menta kalong khandai pupra point nyo na ka shispa ha ka waipat kaliang ha Meghalaya nyungut ki breu ki leo thamai ka jingpang COVID-19 henen ka sngi badakine ka jingdon ki breu ku badang don inu knyang jingpang kalong prapusan ngut sangut ki breu ki lalait inu knyang jingpang henen ka sngi shimladon ki ban klat rengkat badunu knyang jingpang ha Meghalaya henen ka sngi Kani ko kubor ka Wanshapi na All India Radio Shillong. Ki nong tho kubor ha Assam kila penlong ya ka jingyaki ha Guwahati hinin kasngi halor ka jingsha akta akti we unong tho kubor u Banajit Thakuria. Hadian ba ulalit banwat kubor halor ka we ka jingja ka barang shen. Bala kem yu de kipulet. Ki nong tho kubor kila dawa ban plat no yu bat ban kem ik bathombor yu. Bat yau officer in charge ka thanat Chanmari ubala kem yu hadien ba ulalet ban ujor ejahar. Ka Guwahati Press Club kalapha da kador khas Syau Menteri Rang Ba Kejala Assam u Himanta Biswa Sarma halor kane ka jingdawa jongki. Ka Maulai Sports Club kalalong kalado ha ka jingil ka Shillong Premier League hadien bakala penlem ya ka Renti Sports Club da Argo Lakawai. Ha ka jingye kun ka basaw pra jong ka season ka bamenta jong ka Shillong Premier League ha ka Madan MFA Turf ha Polo Shillong. Ka Maulai Sports Club ka wan ha ka Kerdan Beningkong da Arp Kundai Point hadien bakladon ka jingye khat ya pedeng ka Langsning Football Club bat ka Rangdajit United Football Club hanin ka sngi. Ha ka jingkun ha pedeng ka Maulai Sports Club bat ka Renti Sports Club u Burlington Warlar P bat u Robert Kongria kilapun ki jar na gebenta ka Maulai Sports Club. Bat u Eborni Buam ulapun ki jar Shisien na gebenta ka Renti Sports Club. Ka Langsning Football Club kalawan ha ka Kerdan Baar bat ka Rangdajit United Football Club kalawan ha ka Kerdan Kabalai.
Ya ka seminar halor ka Modi at 20 Dreams Meet Delivery. Lapan long nin kesni ha ke skol ba Northeastern Hill University ha Shillong. Lapan long ya kene ke seminar bania keren bat kentiu ya ka kod Modi balai kerteng Modi at 20 Dreams Meet Delivery. Menteri ke Sarkar Pedeng ubakmi ekatanat shipping bat Ayush Sarbananda Sonowal ulai don lang. Bat ula keren pangki jingkala balai I na ka jingai tilut ke Sarkar Modi. Ka University of Science, Technology and Management ngan ong biang ka University of Science and Technology Meghalaya USTM kalajit ya ka Rwanda Veteri ka badai ka wei na ki san pungut ki kentai bawan syakmat ha ka liang ki kor ki bor ka juk ka bamenta ka bana New York bantrei ha keleng ka perthai na ka benta ka skolba USTM kan long ka Global Ambassador jong ka USTM bat kan wan ha ka laiterik urisau menta ka snem ha ka ne ka skolba ha ka jing play ya ka PA Sangma International Medical College and Hospital ha ka kot jong ka skolba USTM. Ya ukhon sim Charles Balai lapan bra kum usim uban shimti ya ka jaka ka kme jong u ka bala klat no. Lapan bna ya ka ne ha ka St James Palace. Ula shim smai bat ay ka jing soy ki kot kisla bat lapan scam ka jing long sim jong u hanen ka sni hadien ka jing klat no ka sim Elizabeth Baar. Uklak ka Privy Council Richard Tilbrook ulapan bna yu sim Charles kum ukhle ka Commonwealth. Ha kani ka jing lang pen scam lawan banishim benta da ars pa ngot ki dikhat ka Privy Council. UCM Charles hanin kesni ulapan long ya kejingelang ka banin kong jong ka Privy Council hadian balapan scam ya u kum UCM. Ya ka jingon tep ya ka keme jeng u ka CM Elizabeth ompat penbena lano kan long. Kaseng BJP kalapan bena ya ka kerteng Menteri Rangba Barim ka Tripura Biplab Kumar Deb kum ukertong kaseng na kabenta ka election shteng samoy syaka Raja Sabha na ka jela Tripura. Kasid ha ka Raja Sabha kalathli namar ka jingin okam Dr. Manik Saha bala syathong kum Menteri Rangba ka jela Tripura bad bala syajet hadien pad syaka yang dorbar thawan ka jela Tripura. Ka jingit hab vote na kabenta ka nik election shteng samoy syaka Raja Sabha na Tripura kan long ha ka arpu artarik menta ubnai. Menteri Rangba ka jela Manipur UN Biren Singh hinin gesni ula kawe lama ban play ke program penbahas surok Impal Kohima Package 4B bat ke Impal Kohima Package 5A kibadan na ke surok ba National Highway Baar. Ya kani ke program lapan long ha Kalapahar ha ke distrik Kang Pokpi ha ke balai dan rengkat kiwe-kiwe ki menteri bat ki hek sarkar. Ha bakran kani ke jingyalang UN Biren Singh uloong ba ka jela kayat step ba ha ki kampenroy. Hadian pat UN Biren Singh ula play ya ka Thadau Heritage Museum ha ka Thadau NP General Headquarters Complex ka Badon ha ke distrik Kang Pokpi. Ka tenat ki kamrel ke India kan sawanra ekarel ke bayat step bha ke bantip kum ka Vande Bharat 2. Kane karel kan don ya ki jing trekam ki bakam bha. Kan ya ke jing step ban not hado shispa KMPL hakisan pu ar second. Kan don ru ya ki LCD TV ki AC ki bakam bha sho bat ke jing pen khot ikal air ka balat na upumpum. Ka yeng syari bahedo hakari ke Supreme Court kalaong balada ki kso surok bom don try ki penmensau ki brio. Kitu ki ba aibam ya ki hab ban kit clear. Hababan halor ke jing don kam ban weng ya ke jing e bayadai bat ki kso surok bom don try ka Supreme Court kala batha ba ki brio ki ba aibam testa ya ki hab ban kit clear ru ban aitika ya kini ki kso. Bat katto ka khubor kalakot dengan ka step ka balawan shapi nag All India Radio Shillong. Ngipen kan mau pikinong ngap bah kapor prabajeng ina so abaga Delhi station na kabenta ka khubor ha ka ktin hindi kaban bot ka khubor ha ka ktin pareng ha kapor prashteng. Ngipen kan mau pikinong ngap bah kapor kandai baje na kanega station pinyo ya ka North East News. Kapor menta kaladap Praduna San Minute.